Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka National Investigation Agency NIA ka pengat kendon ain persya ya khatwe ngwet ki brio kibla ka don kiti hagi kampen trim ki bedai na ka kenhon jong ka seng Lehnoh Jama'atul Mujahideen Bangladesh JMB yakini ki brio le pengat hagi kendon beper ka BNS 2023 but UA in bracket P Act 1967 haga charge sheet bla thap hakmat ka NIA Special Court ha Guwahati kat kum ki jing pentip da ka agency ha ka arpandre tarik ujleo aja arpandreo Kajing toket ke NIA ki pinpa baka Imam Muhammad ka fila IMK kari ka kinhon bala seng daw khot jang ka JMB u Imam Muhammad Habibullah da ka jingtmu ban pinsa priang ye ka jinget bat ka jingelap ka pin sluri ki kam Lehnoh West Bengal bat hagi jilla North East jang kari India kin thop ya ka Assam bat Tripura kat kum ka jing toket ka jingtmu jang kani ka kinhon ka long ban kring bat Pynrung de khot ik samla batlat jingmut ban pin sa priang ye ka jingelap ka bajur ban yop so khli ha ki benta kari India NIA kala ongru bakini ki khadwe ngut ki blasha amudoi kila pen long ye ki jingelang ki program ai jing hikainiam sami ki kot bat ki jing tho ki badan ye ki jing thmu kam Lehnoh bat kila pendan kamru ki rensan digital ban pen sa priang ki khubor per sha ekri India shu la ong ba ki don ki jing thmu ban pen scam ki jing ko ngu sha ki nong yalam jong ka IMK bat JMB Arngon di blasha amudoi ki long Nasimuddin ubayalami ki kam jong ka IMK ha Assam bat ujagir mia ubayalami ka kinhon ha Tripura Ha ka jing toket ke NIA kala kurop ru ya shibun ki kot kisla ki tiar electronic bat ki digital record ki bla pendan kam kum ki sakhi ben pin scam ya ka mukot duma persya ekite ki brio NIA kala pentip ba jing toket halor ka ni ka mukot duma karang ya chakman ka jing yob so kli ki khot ka kinhon Lehnoh JMB shiki jala ka Thaiñ North East kawanra udak jingli ke e ka banja ha Meghalaya ladana ka por la sakhi ki Bangladeshi ki rung lait luat lingba ka jingdan ki kruin nala ka jilla ki ba Salia ban yarap ya ki Bangladeshi tang ban yo pisa Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka shop plus F manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya